ha ki balang Khristan ym lah ruh ban don jingsuk. Ha kane ka jylla, tang ha kane ka jylla Meghalaya. Namar kiba bishni pihuiñ, 100 na 100 percent ki dei ki Khristan ha ka jylla Meghalaya. Kiba bishar briew, 100 na 100 percent ki dei ki Khristan. Kiba klim batuh, 100 na 100 percent ki dei ki Khristan. Kiba thok ba shukor, 100 na 100 percent ki dei ki Khristan. Ki MLA, MDC, 100 na 100 ki dei ki Khristan. Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Tang kiba sngewthuh, tang kiba sngewthuh bad kiba pyrkhat, kiba ïoh jingmut, ngan ong ïa phi, nga kren tang ïa kitu. Hynrei da ïa kiba beiñ, bad ïa kiba kynnoh, bad ïa kiba bishni, bad ïa kiba pihuiñ, kam don jingmyntoi ka jingkren ka jong nga. Sngewthuh. Hynrei ïa kitu kiba ïoh jingmut, lane kiba ïoh myntoi, lane kiba sngew ïa ki ban pynpyrkhat ïa ki, te ka don shibun ka jingmyntoi. Te na kane ka daw nga ong ïa phi ba mynta ka miet ruh nga ong kumne. Ba nga hap ban kren, lada ngam kren ruh ym long. Namar ba bun kiei kiei kiba nga dei ban pyni, lane nga dei ban ïathuh, lane nga dei ban ïalap ïa riew. Namar phi i ba lada ki don kino kino jingïaseng-heh, jingïaseng-bah jong kano kano ka balang, ngan ong ïa phi, ki pynkit ram ïa kiba rit ba ria, ïa kiba duk ba toi. Na kane ka daw ngan ong ïa phi, kine ki balang Khristan em, ym don jingbha ha ki balang Khristan. Namar kine ki balang Khristan hi barabor ne, ong ïa phi, ym don jingsuk re, ïa, kin ym lah ban wanrah jingsuk ha ka jylla Meghalaya. Kawei ngan pyni ka nuksa ka long ne. Namar nalor jong ki aiñ jong ka Baibl, ka mih sa ka aiñ jong ki balang. Sngewthuh. Ym lah ban wanrah jingsuk. Te kiba pule Baibl hangne, ki balang Khristan, ki balang Khristan ruh, ki don ki khynnah lane kita kiba wad bniah. Ha, ki don ki bym long Khristan, kiba wad bniah ïa kiei kiei. Kumba long ma nga, ha ka jingim jong nga. Nga wad bniah ïa kiei kiei ruh, nga pule ïa kiei kiei. Kim tip re nga ba nga nang Hindi ne nga nang Phareng ne nga nang ïa kiei kiei ba nga nang pule ne ngam nang pule kim tip re. Ha. Shu buh don ki briew kiba ibeiñ ikhoh lane kiba poh kumto ïa nga mo. Lada nga pule Shillong Times, kin pyrkhat beit nga pule Shillong Times ne, kin ïarkhir muiñ ïa to. Mo. Kim tip re ba nga nang ne ngam nang, nga tip ne ngam tip. Tang ba nga ruh ïalade nga nang ne ngam nang, nga tip ne ngam tip. Ki ruh kim tip, nga ruh ngam tip. Tang ba nga nga shu pule kumne, nga pule, nga pyrkhat, nga puson. Te ka mih bun sien, bun, bun, bun ka shait mih bha kane ka, kata ka jingïabishar briew mo. Te balei nga sa ong beit ba ha ki balang Khristan ym lah re ban don thong. Bad ha ki balang Khristan ym lah re ban don jingsuk. Ha kane ka jylla, tang ha kane ka jylla Meghalaya. Ha ki balang Khristan, ha ka jingïalam jong kine balang Khristan, ym lah hi ruh ban don jingsuk. Namar kiba bishni pihuiñ, 100 na 100 percent ki dei ki Khristan ha ka jylla Meghalaya. Kiba bishar briew, 100 na 100 percent ki dei ki Khristan. Kiba klim batuh, 100 na 100 percent ki dei ki Khristan. Kiba thok ba shukor, 100 na 100 percent ki dei ki Khristan. Ki MLA, MDC, 100 na 100 ki dei ki Khristan. Kiba long MP, 100 na 100 ki dei ki Khristan. Sa kaei ngin nang ïakren.